ki para banget baroh bat ki para log ki bala banyo sngow yi ka khubor hagani ka por lyngba ka YouTube channel jang ka balang sasisen ngi ai khublai phi haka kerteng ka bakraw bat badan botam ka jong try jing Jesus Christ bar ngi ai ngu yo blai uba penla ngi kumne bangin yo pat ban wanra phi sakwai pat ka jingiseng jong ka balang hagani ka sngi hadien bangila yo ya ka tayo jong ka jingpan thamai ka revival week pat menta ka sngi pat ngi yo ban beteng yegini ka Jingiaseng Iathuhkhana jong ka balang na ka way ka sing try si ka way tongin yo duway ko kpa jong ngi bhabeneng ngi aingu ye me try nang menta ki aka baroh badagani ka por try bang yo pan sesisin ban penlong ye ka Jingiaseng hoi da try bang yo ban pet ye ka ban ye dan bentalang hagani ka Jingiaseng lyngba ka YouTube channel jong ka balang kat bang empat yo lat ban ye kendu lang haye mani tu da kyrkhu kan rat ye kan adu besdang adu ko bakut ke jongka i wei pi wei i benta jong ni ke Jingiaseng tu sngo ko pai ki jingkerpat ki jongi na bang apa ni kini keteng Jesus Christ amen tingin Jyrwai ye ke Jingrwai ka ba laispa khandai na ka ba thamai bat laispa nyo na ka ba khamrim Jisu melong badam nga baduk bala penrius pa ngau koidi blayo lan ai ngamdan tang bangan yo kat tang bangan ngo kat badang im Jisu melong badam ya birthday melong kambun spagam korlong laga gerteng ya gaspa birthday belon baroh gawe ngalayolang batu baroh gawe ngalayolang bat ublay sngewbha komat jong me long kam kor dor shikadeng ya ba komat baroh saudongkel lengka birthday sentiu saran jing itenat kaboneng sentiu saran jing itenat kaboneng ngabaduk ba laben rius pa ngaukoy di blayo light henin haga liu long shirkay mentanga yai riwai shai ngam don tang ban ngukat batang ngam don tang ban ngukat batang te kani ka por ngan penpuli pedang jongi katukan ni teligi benta na ka ketien ke jong blai ki bala ban shem haka sithi si nong rom nong ka basan nong ka pra sithi ka ba ar si Nongkren nong ka ba lai bat sithi si Ephesus nong ka basaw katukan ni ki khot na ki benta
Rom san iway ban rio do khat way. Namar kata balapan kesan yangi da ka jinget ni dan ka jingesuk badu Blei do try jangi Jesus Christ. Namar Christ menbangi dang long kiba tot bor. Hamar ka ya bo biang ula yap yapli ya ki bam Blei. Namar judan uban yap yapli ya ubahong Rei lesi dan uban danut wat ban yap yapli ya ubahas bun. Rei Blei upan isna ya ka jong ka jing syangi. Baha ka bangi dang long kiba pop Christ ula yap yapli yangi. Tek hamtam sibun haba menta bala penkesan yangi daga senam jong on penem yangi na kata ka jing bitaru Blei. Namar lada menbangi la long ki nong syun la penyesuk no yangi bat Blei da ka jing yap ukun jong te kong hamtam sibun haba la penyesuk yangi on penem yangi da ka jing jong Siti sing nong Rom kan nong kaba pra kedekot kaba arhu pra do laipo. Ban yetep ru baki eke baroh ki trailam ya kaban penbah ya kita kiba ya Blei ya kita kan ya kiba la khot kat bakum ka jing temu jong namar ya kiba ula itu lupa ula temu lupa ru ban long kiba sidur kan bat kedur ke jong khon jong Bau nyok long uba lakhaning kong pedeng ki babon ki para. Bat ye ki ba ula temu lupa, ye kita ula khot ru. Bat ye ki ba ula khot, ye kita ula penkesan ru. Te ye ki ba ula penkesan, ye kita ula penan buram ru. Kasiti si Nongkren ke ba ar, ka lenong ke ba lai ke khot ke ba khat pra. Nrei mengiru daga khamat klam daka no. Da ka bangi kami syai kumbah ka yit ya ka buram utrai lanang pen kela dor yangi sya kata ka ju hi ka dor na ka buram sya ka buram kumbah na utrai ubau mensim but kadu Ephesus sau khat wei hadu khat lai but ulathung ye ki wei ban long ki apostle but ye ki wei ki nong ithu lupa but ye ki wei ki nong ithu khana but ye ki wei ki nong serai but ki nong hikai ya kaban penjana ya ki riu khot ya ka jing trai ka jingshakri ten Blei ya kaban tei ya ka mat Christ tat andangin yo poi baroh syakata ka jing long ka wei jong ka jinget bat ka jong ka jing tip ya khon Blei na hadu ka jing long rang ba bha hadu ka jing thau ka renjeng ka jing dap Christ ba kumta nginom long syu ki khna ya ki bala pensyat kenting bat bala rong no keleng da ka air ka jing hikai baroh bat da ka buit Shalai ki briu ha ka jingle sianti kat bakum ka buit sniu ka jing kai bakla nrei da ka bale hok ha ka jing i ngin yo nang san chu ha ki baro ubolong ukli ukrisken tu Blei Un kyrkhu ya ka jing puli na ka tin ka jong Blei tu ngin ya duai a try Blei bo pa jingi bhabneng ngi aingu eme na ka benta ka ni ka por ba nilaban puli kumni ka ketin ka jome hoi bagi nyor ruban pen sngoi ka ketin ka jome lyngba ka ni ka jingiaseng try tu kyrkhu yangi bangin la ken try ya ka banyai sya skor ka ketin ka jome ngi aingu ime try ba meladon katlam bat ngi kum ka balang haki long yang long sam jungi iwei pe iwei kan ran hapeng ki jingat lenti baroh try ki bangila yat lenti hadu kani ka sni khamtam matrai lyngba kani ka por haka bagadan kani ka khlam haka perthei bro kuwei ni aingu eme bamedang penla yangi haki yeng kisam ban mani eme ban syakri eme ba la kani ka khlam ka don ka jing penwit na ka liang jong ka jing ya kendo lang ban ya senglang haka kerteng try jisu hayeng mani rei medang ple kalat pat bangin ya senglang haki yeng kisam ki jongi kumsi yeng kisam naga benta ban mani yame bat ban syakri yame Blei jongi Blei ubaim Blei ubana bam jukut syabam jukun kupa ni aingo emeru bame krisyan yangi daga jing ai ke jome haki ai baro langi lalong tangki nongpop ki barem ki bajat ahmad jome ndre mela khot yangi ban yo pat ya ka jing penthamai ban yo pat ya ka ta ka jing thmu jome ban penwandor yangi pat bangin nongiashim yau khon jame Jesus Christ bala ya ka jing ke bajanai
kaba klempop hagani ka slak hando bat ubala penyo patru ya kejing siuspa yangi ki nongpom bangin long ki babit atrai banyo kenti ya ka hima ka jomi bau try jisu hi unlong men pedeng sibon ki para ni aingo emeru try nagamenta kejing don kat ka jomi bat ka borsen syar jungi ringkat ru bat ki health ki department jong ka health bat ki weki department ki badan ka benta ka bakrau ha ka ban yarap igi nong syong snong ban yadana gani ka jing priang gani ka khlam isne kyrkhu igi nong sin syar jungi iwepi kan rat nado chief minister ki minister baroh but baroh ki officers ki nongtre jong ka government but kumju ru try ki nongtre ki badan ka khot ka khia but ki turu ki badan ka bynta ka ban penbiang ya ki jing penpoi ya ki mar ki badan kam seki snong ki thau to da kyrkhu kan rat ya baroh hi khnang bakinyo ya ka bor but ka jingeda ka jomi ha ki kam ka baki ki tray man la ka singi try drawing aingo eme ba meme don kat lam but ka jet riu jongi hi borok away ban nginget scam kan rat ba meme don kat lam but ki runget ru hakaleng setla ka perthai pedang gini ki jing kendo ki ba hakini ki singi a try to isne ruban kyrkhu ga ni ka por si por bangin se yo sngo ka tien ka jomi a tu yalam mingi do man semu jomi kan rat khnang ba kai ka ba meme don ban kran pedang jongi lyngba jingshakri jong me batlot a try kan long sisha ka jing penthamai boringi kan long sisha ka jing krsiu thamai ye ka jingi I bakan jaman sim ka jongi wa ka ka jing thmu ko ba me don kan try nagamenta jongi ban nagamenta ki brio baro hagani ka slak hando ni pani kini baro haka kerteng ka jong try ba nong penem be jongi u Jesus Christ amen. Teswa bangin yo ban ya pusan na kakhtien ka jong blei ngin yo ban Jyrwa shwa ya ka boy ka Jingrwai ka ba arspa anriu na ka ni ka khasi himbuk ban na ka ba khamrem ka ba arspa ar hang tai ngan yo I jing phla jing mut jiliu blei men ba umpat thau ka eden ula khre ka jing isnei men ba umpat dan ka jing pang nong pen khia ulabo yaki nong shun ula I yungin nyaro junum du kumta pro arli khot ke Jingrwai ke ba arspa anriu bat arspa ar na ka barim hang tai nga yo I jing pla jing mo jel liu jong u blei men ba tau ha eden ula kre ka jing Kum ka
kat no ka basung thiang banyo sngo ki kentien jong to ka Jingrwai ka jing pen em bom jukut ka jing thmu jong trai ban yalam ki khun ka jingdum sya ka jinglong ki ru shai ka khubor ka ba ngadan ban bu padang jongi ha ni ka por ka dan ka jing sno ka ba jan bha bat ka e ka bangilarwai mentan ai khublei pi ki ba yo sngo se sin ya ni ka khubor ha ni ka por ki parabonget bat ki parlok hi baroh ban ngara katpat pi ba phi phin duai ba phin yo ya ka jing suthu kat banginang ya puli ka tin ka jong play inang snap ya ni khubor khnang ba kan long ka jing kyrkhu ka ba shisha ya ka jing yem jong phi bat ka yeng ki sam ki jong phi hi te ha ni ka por ka khubor ka bangan ra padeng jongi ban bo kum ka nongrim lani ka thim jongka kalong ula thmu lupa ru bangin long sidur bat ka dur ka jong khun jong ula thmu lupa ru bangin long sidur bat ka dur ka jong khun jong ya ka ba lapan chong nongrim na ka sithi si nong room kelenong ka ba pra ka khot ka ba arhu khandai ya ka bangala puli meneteng ngan puli biang sesien ni ketuk khon namar ya ki ba ula itu lupa ula thmu lupa ru banlong ki basidur ken bat kedur ka jong ukhun jong baunyo long ubala khaning kong pedeng ki babon ki para ngan puli biang sesien namar ya ki ba ula itu lupa ula thmu lupa ru banlong ki basidur ken bat kedur ke jong ukhun jong baunyo long ubalak haning kong hapring ki babun ki para haba prakhat yiki kentien jong ni ka khot hangni ki don ki kentien ki be dei bat ke jing thmu ki ba kham chliu bat ki ba kham ne ki jong blei ke jing thmu ke jong blei ke bana du bam jukun bat kane ka jing thmu ka jong blei ka dei ka wein ka ba dan kam tam ka bangingi hab ban kan mau namar ba ka dei na do bom jukut bat kasno syaga bom jukut ngi dan hapreng jong kita ka wei pat ka ba blei ukwa yanga ya phi bangin prakhat ba ka dei bangingi dan ka bynta ka ba khrau ha ka ni ka jing thmu ka jong blei dong itip ba ka Bible ka le thu shai bo blei la thau yo briu ha ka dur ka jong hi nado ka baning kong ha ka kitab Genesis kan nong ka baning kong ka khot ar phun riu ar phun yo ka ya thu bo blei la thau yo briu ha ka dur ka jong blei la ong ru tengan thau yo briu ha tungin ya thau yo briu ha ka dur jongi ka bakum ka jing sriem jongi hi bat kenya sensyar halor ki dok kha ka duriau bat halor ki simbeneng bat halor ki kenjamrat bat halor ka puthai baroh kum tau blei ula thau yo breu ha ka dur jong hi ha ka dur blei ken ula thau yo sinrang bat kan thai ula thau ye ki ni syamru kitab Genesis hil nong basan khot baningkong kani kalong ka kitab sifang ka jing her pateng jong Adam ha ka tagas ngi bo blei ula thau yo breu ha ka jing sriem blei ula thau yo tekani kepencai kedar yang ai pi bamdan kano ro ke jing atatin bamangi ki brio nado baningkong brio Adam bat ke baningkong ke brio ka la thau yangi baroh ha ka dur ke jong blei hi tenrei ka dan ke jingja pedeng jong kata bat ketangi tip ha bauniu brio balakit ya ka dur ke jong blei nado ba sedang la thau yu kum ta simlala ban batsa ya gani kedur namar baula hapno ha ka jingrengkang ka jong ka ba fla kalong bau blei simbo sibon teliki hukum ha ka ba sedang wadam ulayo tang ka wei ka hukum na blei ha ka bede bat ka banumle ya kano ka bau blei utmu yu bunumle bat kata kalong bau numbam nau tau ding ubadan ha ka per eden uding jong ka jing tip ya ka babha bat ka basniu ndrene ki wei ki ding so bat ki jing thong baro ublei usha yu breu bun bam kat bo ibin
Tenrei namar Adam bat ka kim simla ban ko ngut tang kata ka wei ka hukum. Ladu no ya ka ni kadur. Bat kata ka jingdo jong Adam kuman ong no kalong kum ka jing pen sniudur yu. Kani kam simla sa tang badu Adam bat ka im nrei kalahir pateng sikikun ki jong u. Kalahir pateng hadu hangiken. Ha ka siti sikinong room kalnong ka basan ka dukhat ka bakhat ar. Apostle Paul wong nabakum taken kat kumbada weu brio ka pop kala besut siya ka perthai. Bada kata ka pop ka jingyap bat kumta kata ka jingyap kala wanhap haki benrio baroh par. Namar baroh kila lepop. Ka basung sangsot. Banau ni wei ubrio ubajanai ubadan tek ya ka dur ka jong blei. Habang iya kran siapang ka dur kata ka jingasem dur. Hakini kisngi jong ingi ibha bahkan teknologi kat no ni persyang ban penmi i kidor ki bajanai habang isondur lan ngiring video. But kini ki artist ki video graphers hakini kisngi ki jongi ki dei ki brio ki ba yele chitam ban wanra ya kadur ka bajanai. Nado ka lighting hado kiwe kumangi ni ya kendo ha balang ka jongi panang kini ki para bangit bein kiba pendap ya kani ka kam ka bakhia na ka wei ka sngi na ka wei ka tayo ka wei habadan gi jeng kerpang sisa ka kham khia sisu iki namar gi haban wan khambun sin te bat sisa ka dan ka jing dawa ka bakrau ban yo ya ka dur ka bajanai kumba ka dei ban long haban pen iya ka ha ka YouTube channel jeng ka balang kumtaru ni iba haba ublei utau ya ubrio ulat hukum ta bonyo ya ka dur ka bajanai ka jong blei hi unya srem ya blei na dong shadong lat tang ka jinglong blei namar brio tu dei tang jing thau den rei namar ba Adam ula hab no kum ta no new way la sniu dur no kum ta bara mengiru nila kelalong no ki bas sniu dur haga ni ka jo ka sithi nong balai arfulai apostle Paul wong namar baro kila le pom bat kila do la na ya ka buram ka jong blei kila do no ya ka ta ka dur ya ka ba blei ula thau ya ki ha ka ba blei ula thau ya ki ha ni ka jo la nong khot khandai do khat ar wong kum no te ka jinglong jongi ka kham sniu ban ya ka jong ki ha ba da lele ru namar menshwangi la long ni la ong scam ba ki Jyrwa ba ki Greek ki long baroh ha ka pop kumbala tho omdan ubahok omdan weiru omdan uba sempang, omdan ken uba wat yu blei. Baroh kile sakamano, kile kela bambentoy lang no. Omdan uba le babha, omdan wat weiru. Kata kadai ka mami lani ka result jong ka jinghap no ka jong apartment jong yu Adam. But ngiyo bentalang na kata namar ngila kelalong kin nong pop ki baladu no ya kani ka jingisrim dur yu blei. Hakaba Adam la thau yu nar ka basdang. Dinrei parabangit be ki parlok ki be skor gani. Ublei sim ino baki ki kin kut no hangta. Sim la bisar no yu Adam bon jot no unyap no penduk no khat yu lani ya ka jet benriu ka ban mi no Adam. Nreu blei ulapan kre ya ka lat pan ban wanra pat yu briu syagani ka ju ka jinglong ka ulalong ha ka original ka jong ka dur ha ka bala thau yu ha ka basdang kumno ublei upan trekam ya kata sisa ublei nakaliang ka jong ulapan kre sibon ki ege ha ka ju ka poru ki don ki bentaru ki bau kami lenti yangi banginya simbenta ha kata ka jingtmu ka jong blei diktu ka khot na ka banga sengong rim ka ong sya yang tungan puli biang namar ya ki baula itu lupa ulat mu lupa ru banlong ki basidur bat kedur ke jong u Chris he kedur ke jong u khon jong u kata kadai ke bau blei u temu ban ni ini bo sim penkut no ya ke ba ulale na basdang ban thau yu breu kedur ke jong u te komno blei pen tre ya gani tongi nyepet menta berhadian pat nyepet ya ke mat ka baar kumno pat bau bleu kami nanti nangi ka bau kwa yangi bangin ne
khnang bagani ka jing thmu ka jong u ban penwan pat engi sya ka du kadur ka bala dan hau khon jong u ka badang ka balong kadur ka bajanai ka jong blei khnang ba and restore pat engi lanian pen phai pat engi sya ka original ha ka bala thau engi dining kong nakaliang ka jong blei ula pen kre ya gani da ka ba ula thmu lupa nado ka ba bam jukun ban pha yo try jisu ban pendap ya kata kam de try jisu khandiat chipang jong u hoi ngim dan por sibun ban kren chipang jong u nre ka be de ba gani ka banta ka tin jong blei ka tho shai bo try jisu ukit hu ya ka dur ka jong blei lani ka image lani ka likeness ka ong tin pareng lani ka jingasrim ha ka tin ka si ka jong blei ha ka siti ka baar si ki korin ka nong pasau u apostle paul u tho shai bo ulong ka dur u blei the very image of god ha ka siti ka ki kolsai ka nong baningkong da khat san wong ubalong ka dur u blei u bamla yu i ubalakhaning kong na ki jingthau baroh kata ka dei ka bo try jisu ulong shuru Philippi arn riu ubah ba ulong ha ka dur u blei sim la nyau ya ka ban bat ban long marengkat bat u blei kata ka dei ka ba shai kadar ba yatho ingi bo try jisu ukit hu represent hu ya ka dur ka ba pura ka jong blei unong tho sigi hebru kal nong baning kong dekat balai wong ubah ba ulong ka jing tingsan ka burom jong u bat ka dur ka jing long tenra jong u kata kamut bo try jisu ulong ka dur ka jing long tenra jong u bado bakersyan iki baroh da ka tin ka bor jong u kata ka dei ka bangi dan kam ban kan mau sipang try jisu ba ukit hu ya ka dur ka bajanai ka jong blei baru ni ujo try jisu u blei la pha yu segani ka perthai ban wan ban pendap ya kata ka kam ti ban pendap ya gani ka kam haba upha u blei yu try jisu kam long bon shuan bet kum to ban long ban beteng bet tang ha ka jing long blei ka jong reu la de ban sim ya ka jing long brio namar bo blei utmu ba lyngba kane ka jingwan long brio ka jong try jisu ya kata ka bo adam ukpa maningkong brio maningkong simla ban le u try jisu pat un pendap badda ka jing pendap ka jong ba ya kata ka bala du no hau adam nginyo pat hau try jisu ya uba apostle paul ujar ka tengru kum adam uba ar ha ka ni ka sithi sig nong room ka nong basan tining kong u blei la de ban pha namar ba ukwa bangingin yo pat yaka kami naga jing it ba ka jong blei kumangi puli ya tu khot ka ba bon na prang jungi yo sngo ba ngi tip ba ka ba ong na ba u blei la i kata ya ka perthai ka ba la ai tino ya lau khun bala khamar wei ba u ru bangai ha u jat shu ndrei unyo ka jingim bom jikut kata ka dei ka first step jong blei ban pha yo khun jong u bon wan second ka perthai but yones you to shuru ba ba ula wan ula long ula kelad bekenja ula kelad do kenja do dan puli khot ka ba khat saul nong meningkong utau khun ula kenja do bat ula syongsa apreng jungi bat ngilayo kami syanya ke buram jong u ke buram ka badakat ke jong ubala khamar weino kpa baladap da ke jing ai bat ke jing shisha hang ningi i yau try jisu hakata ke jing wan jong u ban wan long brio lakhai u kum brio ha Bethlehem Judea arajars nam tam menchwa barhakata ke jing long jong u kum ban wan long brio ulong ru u brio uba klempop namar lakhai u na ka thesoti bat kumta ulong uba klempop baklam yo pateng ya ka pop ke jong adam lakhai uru kum brio uba kit janai ya kane ke jing kedur ke jong blei hu ong ni ba udap da ka buram ka badakat ke jong ubala khal marwei no kpa la lakhai u kum brio nrei
usahi kamu blei pat ru ha ka jinglong ka jong. Kata kadai ka jingjam ka baningkong ka bau trai jisu la shim ban wanong brio. Ban ha kata ka proses jong ka jing wanong brio trai jisu la diru. Ya ka ban san ado ka jinglong ka bakunlong hadu ka jinglong dala rangba. Ban ye kendo ye ki jing ye kendo ki ba ki brio baroh ki ye kendo lam. Ye ki jing jong ka jing im ban bam kum ki brio, ban thia kum ki brio, ban hap ban ne iki kum ba baroh hingi ki brio ni hap ban ya lyngba. Ban ye kendo ye ki jing susi, ban ye kendo ye ki jing ban ye kendo ye ki jing ye kita ki jing tenjo ki bakrau kum bangi ki brio ru ni hap ban ye kendo. Dan rei hap lang kini baroh ka ketin jong blei ka keren syai. Bau trai jisu shim la ino ya kata ke jinglong blei ke jong gamut kata ke jinglong berjanai jong kata ke bomut ya ke dur ke jong blei ke bau kit hu ke bomut shim le pom ke siti siki hebru ke besau ke khot ke bakhan riu hek hatsan kong namar ngim dan urang ba ling do ubom la ban sngewbha bat ki jingklat jongi Nrei yau bola pensoi haki eke baroh srem yangi. Nrei klam kapop. Berkani kejing long ke berjanai ke jong trai jisu haduk ke bekut. Kalau long tersiter haduk ke bekut. Ulah kentaj ban pop. Kasiti siki hebru kalau nong bakhat ar ke dekhot ke baar ke itu yangi. Betonginya pet daga jinge sya ya ke jinge pet tong. Ya ke bala bu khmat jongi ngamut ke ketua ke dekhot baningkong ke dekhot baar da ke khmi syau jisu nong penlong bat nong penjanai ya ke jinget jongi uban amar kata ke jingkmen bala bu khmat jong ula sya ya ke ding phana uda iben ya ke jing le ran bat ula syong ha ka ti ka mon ka khet ublei dan ki we ki dekhot ro ki be thu ba ula ya kendo ula sya ya ke jingyap khanang ba unla ban kongu yo blei kata unum lepo namar bo trai jisu ula pendap ya kani ke jing phat jong hado ka bakut hado bon la yap kham ka pop ula job ya ke jing yap ula mipat na ki bayap ban penchisha baka jing ko ngu jong u yo blei ka wanra ya ke jing job wat ya ke jing yap kanong shon ka bakrau tam jongi ki brio bad om tang kata ban pensisharu baden ka jing mi pat ban kiu pat sebeneng ban long rengkat bad ukpa jong u habeneng ha ketika man ka jong blei bakumta ban pensisharu bayi kita kiban yo ya ka jo ka jing penjanai pat da u kiru kinyo ya ka ban kiu sete sebeneng ha ka akhir ka sni ban long ha ka yeng ka jong kupa kum ki khon ki jong blei ukpa bau trai jisu unlong ukhon ningkong uhman pedeng ki para kum baong ketu ke dekhot ka ba arfu khandai hakal nong ka pra ki sti nong rom bau nyo long ubala khaningkong pedeng ki babon ki para tiu trai jisu ula pendap ya gani ka bau blei ula pha yu barabangi puli ya ke jingem ke jong u hakata ke jing pendap ke jong u ka wei ke bangi i ka ba yai long ka balong konsisten ke mong tin pareng ka ba kamut ka bam jukulan u kadai ba u yai trang ban le ya ka man ke jong blei u kpa jong u ba beneng kata ke jing yai trang ke jong trai jisu kalong ka bangim la shu ban smutu ndrei ka dei pat ka usyabi lani uki yang ay piru bangin but nuksa ha ke gospel yones sau life ar da tho kumni bo trai jisu ong gini kentien ka jing bam junga ka long bangan le yo le ya ka man jong utaw bula pha yanga bat bangan yo pendap ya ka kam ke jong kata ka dei ka secret mila ban ong jong ke jing job ke jong trai jisu ke success ke jong trai jisu ba kaman ke jong kupa jong u ba beneng kata kedai ban pendap ya ka kedai
kaba kongsan tam kaba utmu bat kai kata kaman ban pendap ya ka jing wan jong ban pelat ya ki brio na ka jing nong mrau ka pop ban penyo pat haki ya kata ka dur ka balong original ka jing stream dor yo blei da ka bakin stream dor yo try jisu ubadang yai batsa ya kata ka jing long stream dor jong yo blei hadu ka bakut pat hadu mentahi tin rei haba blei la pendap kat ni na ka benta jongi sim ino yangi pat ba nginchu ong ganle kumno reu bleu la pen khre ru mana kaliang jongi nginyo bani sim bentalam nagani bat ka jing pen khre ka jong blei ka wan hakadur ningkong ka jing khot ka jong u yangi bangin wan show jisu tu ka khot ka ba arfu fra arfu khandai city ginong room wong haga khot bar fu fra ya kita ken ya ki bala khot kat bakum ka jing thmu jong u namare ki baula ithu lupa ula thmu lupa ro ban long ki bas sidur bat ka dor ka jong khon jong tingi ne ba blei u khot yang ki breu kwa ban pelat no yano ru kwa bai weru indo ya gani ka kabu baroh la khot yang ba nginyo lam ya gani ka kabuk siar ban restore pat yangi seka jinglong ka bapura ya ka bau blei la thau yangi bakani kadai ka jingkhot bangin wan show jisu namar ka jing pen bet ka jong blei kalong dak bangi nget hau jisu bangi nget bau la pendap ya gani ka kam jong ka jing penim jong ka jing siuspa lani ka redemption ka bangi ong ketin pareng ba nginyo pat ya kata kejinglong kebajanai kumbalalong adam hakapor bala thawiu di hakani ke proses kejong kejing pendap ya kani ka kam ublei upenbiang nakaliang kejong u ya ki babon ki bynta kawi wa hangi kejinget ladang amdan kejinget nganum la banwan show jisu kabar bleu ai yo man sem bakhuj bau man sem bakhuj un pen kendo yang ai pi sipang ki pop ki jongi sipang ko hok ke jong blei bat sipang ke jing bisyar ke jong blei ka ban sawan bara bau ai yo man sem jong kalong menyerap yangi seta bara bangi ngi kela ka bamut ngi pediang yo try jisu kani ke jing penjanai pat yangi kelas dang kani ke proses ke sedang banda bala penjana yangi hakashi khlemat nrei hakata ke bakut jong ke jinglet jongi kadon ke benta ke befer ta bad na ke benta banginyo ban pendap ya kata ke benta ke bah pedeng lani ke transformation la ban ong ke jing pen keladur pat yangi ublei uai yo mensim khot ujong uhi ban yarap yangi hangta bau mensim jong blei un syong po jongi haka donot ke jongi na do bangila pediang yo Jesus Christ kumu nongpen badu try jongi bau niu jo mensim ubadan bor mensim jong blei ubaklan ubadan bor ubala bana iki bakrau ki bapla haka jingem jong kita ki banget hau Jesus Christ uyarap yangi pedang ki jing trot ki jongi ki babon kadakhan kabar penriu jong kanu tu keju kalenong kong kumju da uman siem ru uyarap lam ye kijing tlot jongi kata kadai kijing don jong man siem ba habangi perkhat yala de kom ki priu ngimi kum nong ila ban long ki bajanai haka basisya kum nong honestly kum ong ketin pareng hatu ngala ban ong yala de bang ade bajanai ba bang langit utra jisu ngalong bajanai punai long kumutu khiu khando badang su sedang ban sina ublei ong haka kitab Jyrwa mo sipang tu khon khiu khando ya ba u penisrim bat kibrio haka tu kapor kadi Israel ndri ka thawingi
wong hato ngamla ban le bat phi kumuniu nong thau khiu wong utrai hakami kum ka dau batha hakati nong thau khiu kum taru philong hakati jonga kata kadai kajing temu kajong Blei ba habangi la pediang yo Jesus Christ Blei Un penwan durpat yangi kumbau nong thau khiu ya ka dau batha ka badang thamai un penwan durpat sya kajing itnat ka bajanai te hakani ka por ni pois ka bynta ka baar pan ba ka bynta ka baar kedai ka bynta jongi menghipat ngihap ban la ayu ladau Blei ula pen biang ula pen kre hadu kata ban penwan dur biang yangi syakata ka jinglong ka batan rai ka bayasrim dur tek yo try jisu na kaliang jongi kumangilakran mentan sipang khiu khandau ngilong tang ka do bertha maka long ka badan kam ingi bangin sya yaladi hakakti ka badan bor ka jong Blei long bau mensim bakhu jong baun pendap ya kata ka jing penwan durpat yangi ban penkala durpat yangi sya kata ka bau temu ya ka jingim ka jongi haka siti ka ba ar sikinong korin ka lenong ka balai ka khot ka bakhat pra ya ka bangala puli menne sisin ka ngi ka ni ka jing temu ka jong Blei ngan puli ka tu ka bynta ka basidin kumba hakayit ya ka buram utrai lan nang pan kala durengi sya kata ka ju ka dur na ka buram sya ka buram kumba na utrai ubau mensim dau mensim bakhuj ubat tre po jongi ban nang pan kala ya ka jinglong jongi habong pan kala dur ka bak hamkong san ka di ka karakter ka jongi ka jinglong ka baspo jongi bat hoi ba haba lepen wandur ya kata karakter ke basipo jongi bangin na eru sebar te kata kadai ke proses ke jong Blei ke bau mensi mudan te handrai ngadan kemengilaong men kani ke bynta ke baar na ka liang jongi idan kaman sya ya gani ke jing pen kala do mensim kumno kan ngin sya ya gani ke ki bangi ban le habau Blei temu sedo hadu kata yangi bana kani ka jinglong ka barem ka bejat ka bomlong habala iPad hangi kani ka jinglong ka bathamai kumno kan pen kaladur pat yangi Blei khot yangi banginam la daladi da ka bor la jong da ka jing start la jong ka jing tip la jong bon ki method si bangi perkhat teng ngilap pat bakita baroh kilanai Dasem day teng bon sen hi ngai la di ko mu brio ngamat ya kata jing ma jong kala na bangangan persyang deki buit ki bor jong kom ong ka tinu Blei om da ka buit om da ka bor redo men sem hi te ka baning kong ka bana kaliang ka jongi ka dong bangin sya kum sya tek ka do bertha ba Blei Un penwandur yangi bat kumno ngin la kata kabaningkong kedai kejing angnut kejongi baya keman jong Blei Un pendap ha kejingim kejongi kumbau trai jisu ngilai ong syahmat wong kejing bam jonga kalong ban le ya keman ukpa jonga bah beneng lani keman jong tau bala pha yanga lada manga mafiru ngin bot lam ya kene kenuksa jong trai jisu ngin yo ken ya kata ke position ha ka bau Blei usuk ban trikam bat ngi kumbau nong thau khiu trikam bat ke do bertha ban penwan dorengi bin pa bin jai pa jai hadu mengin lapoi si kata ke perfection ke dur ke bajanai ke bayasrim dur yo try jisuhi ti kala banong banga mampi ngila ban keli kumno kan ngan la e kaman ke jong Blei ngasul thu ngalong brio batlat ngaduna bun sen nga fail ngatip kai kaman jong Blei ring nga fail hoi kamdan kajing do jingkermen hangta tin jong Blei ka ai hangi ya ki resources ki babyang bangin yo ban pendap ya kaman ka jong Blei bat ka kata kidan ki bynta ki fer ri ka ba kongsan tam
nagi jingnon kam yang ai fi ban pendap ya kaman ke jong blei kalong bangin iet yo blei udono briu uba iet yo blei nampat poi se bynta ka ar jong kata rei keningkong ke di ke iet so yo blei udono briu uba iet yo blei ula ban pendap ya kaman jong blei ha ka jinge dai jong ubat blei rei blei kami lenti tangi kata nri bangan iet yo paramajan kumba yaladi ngan iet yelo paramajan kumba yaladi haga jinge kran jong trajisu bat tu samla boruspa ukli yo trajisu ko no hikai kai ka banga de banne bangan yo ya ga jinge bom jukut trajisu ukli kala yo wong me puli ya ka ktenu blei ya ka jing tho ba khuan te met ka e ba de ban le te tho ya nga ka e ka ba me de ban le te new samla ulai tho ya ka kten ulak jer ka kten jong blei ka bang siam ka gospel Lucas nong ka ba sipo ka khot ka bar phunyo wong kom ni u te ulai tho ba du lo ong men e yo try bo blei jong me daga donot jong me baroh badaka mensem jong me baroh badaka bor jong me baroh badaka jingmut jong me baroh bat yalau paramajan kumba yaladi kini kadai kebeningkong kalat yang ayapi banginyo ban pendap ya kaman ke jong blei kanang bo blei unyo ya kaman penuan dorengi ban restore pat yangi syak original ke jongi ngiklat ya kani ke hukum bonsin try jisu wong ba baroh ki wei pat ki hukum ki bala ban syam ha ke bible baroh ki jing tho jong ki nong tho lupa ki bala ban syam ha ke bible kisdin hakini ki artli ki hukum ban iet yo blei pura nadang sedong daga mensem baroh daga jingmut baroh daga donot baroh daga met baroh daga bor baroh kemut daga met baroh but omtang yau blei nrei yalau paramajan kumbanga iet yaladi kum taru ngan iet yo paramajan Apostle Paul utho akaweni mut akasiti nong rom hi kunong bakat saw ba kani ka bynta ka baar ka jing iet yo paramajan kawanra ya ka bor bangi ngin pendap ya ka hukum ka jong blei ha ka jinge dai jongi bat ki paramajan menom penyap menom klim menom tu menom sakhilam ler menom ikwa e ka badai jong paramajan hot ka bakhama shwa jong kita men i ya men buram milau kpa ba la ka kami kita ki dai ki hukum ki be dai bat ki parbrio nado ki kimi ki kpa jungi hado ki parabrio ki jongi ki paramajan jungi tika secret lani ka barbari yang ai pi kalong ba ngin sedang ban i yo blei ningkong kalong ka jing kentu yala dehi ngasiam bonsen ka jing long do jonga kata ka maladi jonga ka badang yala ban sno ban persyang ban penyat ka jing jonga kene ka yala ban pen kelat yanga ban penjingai yang nagani ke jing temu ban kongo yo blei da ka ba i yo bat da ka ba i yo paramajan te paramanget bi kani kalong ka wei ka subject hi ka ba lese na kren chipang jongka kan chimpo di bon kenta ndrei ngala pasat preng jongi ye ni bentai berit ndrei bedan kam te habanga i yo paramajan jong nga kumba yaladi kan no kata ka penjana susu inga habang i yo blei umen siam jong blei u yo ban penwan dur inga hapo jonga ban trei hapo jonga hadu banda mi kata ka jinglong ka bajana hapo jonga ha ka wini ki siti ka jong Apostle Paul ha ka bala tho ya kani ka jing penjana ka jong blei yanga ba fi hoi ka danru ka weipat ka benta ka bayadai bat ka jing penthamai kani ka jing penthamai ka ja ka malatho kani ka si siti siginong room
kalau nong ke bakhat ar ba ke de ke jing thmu ke jong blei ban pen thamai yangi ke khot ke ba ningkong bat ke ba ar namar kata nga kerpat ifi ku para bangen na kita ki jing isnai ki jong blei ban IT no igi met jong phi ken ban IT no igi met jong phi kum ke jing kenya ba em ba khut bat ba pensung ba yu blei ki balong ken ke jingshakri ba kenjam sim jong phi bat to wat penyesrim il rengkat il di bat kani ke perthai nrei tu pen kala dor il di ken da ke jing pen thamai ya ke jing mot jong phi khanang ba phinyo tip ke ba kumno kalong ke mon ke jong blei ke ba bha bat ke ba pensung ba bat ke ba janai de ti kani ke jing pen thamai ke wan hangi habangi ni sedang ya ke ban kongo yo blei ban sya yo blei bon trikam bat lyngba kani ke jing pen thamai kawan jia kani ke jing pen kala dorengi kumbang ila pule kumbang ila ong syakmat bau thau ban pen kala dorengi na ka wei ke jinglong ke bajanai syaka wei pat ke bakham janai bat kini kidai ki lat ke bau blei ula ple yangi ino yangi bangin na tang dala ka bor la jong nreu ayu man sem khot jong bangin pendap ya kata te ha ka jing pendap ya kani nyimdei bandu jingkerman kindon ki por kubung ki brio ni syam bangi ni lakum fil yu blei mkwa yangi bahabangi fil kumno ha kono ke bynta kumanga kren manage fang ke bor jong ke jinglong pop ke barim ke persyang ban pen pai pat yangi seki ki barim hapreng kita blei lat yangi ukhat yangi bangin yang jot pat habangi kelon ngin yang jot ngin pen thamai biang ila de bat ublei khanang ba kata ke proses jong ke jing pen kala dorengi jong ke jing pen wan dorengi kan beteng pat para bangit be ngai la de ku mu breu botlot ngasutho bakani kayai beteng ha ke jing im jonga bangahap ban khibyang pat bonsen bo blei ukhat yanga ban khi ushi da ti ke jong u khlepat yanga bangan khi bangan nyat biang hapo ke Jingialam mu mensim khanang ba kataka kam jong ke jing pen keladur anyo ban pendap ya ka ke jing im jonga ban ngangai ru kalong kumta pedeng bebon na pedeng jongi ki kristan langi la ya lenti de ki pau snam de ki bon snam nringi so tho iladi mangimpat long janai kanu ru kumbuong apostle Paul hakasithi segi Filipi kalenong kabalai kedekhat ar wong bangila yo pediang lani bala penjanai lupa yanga nrei ngabe prangken bokum tangan yo bat ya kata naga benta ke bala bat yang aru dau Kris Jisu try Jisu uyai bat yangi hakiti kejong langila man kelon kemajen thot kemakelon ikon ibau kepau betin nrei uno ukhlung ngi i bahabadan ukepau betin yu wong kupa khibyang uyang biang uyat lang bat u kata ka dei ke jingade ke jongab bat u kupa jonga bahabeneng ke jong phiru bat u kupa jong phiru bahabeneng bat kane ke jing penthamai blei peni bakajat ha ki bynta ba fer kum hakani mentan na ga sithi jinong rom nong bakhada khot ke baningkong ke bar ke ja ha ke jingmut jongi mar blei ula aingi kan ke bor perkhat ke bakhlan bha bakadan ke benta ke bakhrau bha bakata ke jingmat jing perkhat ke bala pensniu durna na ke jinghap jong adam ke bala mudur tang ki bapop ki baput ke matho ha ke Genesis ha ke por jong Noah kumno bala pen put plak ya ke jinglong ya ke jingmut jong briu ndai yakani ublei kwa bakan thamai biang khanang bakan long kan poi syakat ju ke jinglong jong ke jingmut jong try Jisu kamlong accidental bau blei utmu yangi kumta namar apostle Paul utho hakasiti ji korin ke maningkong ke lenong ke baar ke dekhot ke bakhadu nrei wong kumno namar wei batip ya ke jingmut utrai baun hikai yu nrei ngi dan ke jingmut Kris ken kita kadai
ia ka bala ai hanga fi bangin yo pat ia ka bor perkhat ka bak dan hau try Jesu lyngba ka ni ka jing penthamai ia ka jingmut ka jongi te kata ka bentaru mdei tang bo mensiam utrei ndrei ublei ukhmilanti ia ngabat ya fi bangin cooperate badu blei bangin ya trilam badu blei bangin umsya ia ka jingmut jing perkhat jongi bakin pensniu durpat yangi bala da kumno ka dan ka ka jingmut hangi ka bala pensniu dorengi bangin kelah ka bomut no anak kata bat bangin ai yo mensiam bukhut bon penkhut paringi bangin plai ki pop ki jongi ha ki jingle jongi ha ki jingmut jongi bat ha ki baroh ki mangi kren kani ka jing penthamai ka wan ha ka jing kren ka jongi ka wan ha ki jingle jongi na dong sedong hado ka tau put bangin dia srem dorio try Jesu na dong sedong hoi kalong ka ba ban soto kumno kata ka jinglong ka ban janai ka jong try Jesu ngim dan por hiru bangin ya tholut sipang kata ka jinglong ka ba janai ka jong nrei khandiat ya ka ba tho ha ka sithi siki Galatia ka nong ka san ka khot ka ba arhuar nila ban i ya ka ni ka jinglong ka ba janai nrei uso jong mensim ulong ka jing ie ka jing kemen ka jing suk ka jing sha aslam ka jing lesbun ka jingbha ka jing yaine ka jing jamnut ka bor halor ladi kata ka dai ka jinglong ka ba janai ka badan ho try Jesu ka ba bleu thmu yangai phiru bangin poisata but kata ka proses kadang beteng tat hadu ka jing pendap ya ka ha kata ka sngi bo try Jesu wan pan ban shau no engi de hoa ndei bo bleu dan interest tang kani ka ba sepo jongi ka download jongi ka ba penmi ya kata ka jinglong de bleu dan interest ba nang ni kan mi pat ka jingkyrkhu siki wei pat bangin long ka jingkyrkhu iki wei pat ba makiro ki nyolam ya kani ka jingpen keladur kum tau ai hangi ya ki jing ai jo men sempat habau ai ba upen keladur engi bangi syayu bun pen keladur engi bangin yo ya kani ka jinglong ka ba janai ka ba ong uso jo men sem ubleu ai ro ka jo ka por ya ki jing ai ki jong mensim jung ka bamat ya ki sap ki phong da ka bangi la ban pentrikam ban long ka jingkyrkhu ya ki weipat angim dan por la se ban jerlut ikini henry da fikwa ban puli ki pilaban syam ha ka siti ka ban kong si ki koren ka nong ka bakhatar nado ka khot ka basau hado ka khot ka bakhat wei sngewbha ban puli namar kini ki jing pen krek ki jong bleipat ba amtang ba pipinyo ya ka jingkyrkhu ya ka jingpen keladur ndrei ba pinyo lam sikiwei da ka ba fi pediang shwano mensim jong blei ya kini ki jing ai ki bo ai kita ki dei ki bo la ai lupa ladangi ni ya hau mensim ni im dau mensim ha ka jingim jongi ka ba man ka sngi hoi ula ban ai baroh khandai tali kini ki jing ai ki don ni ula ban ai tang ka wei compare kat kum ka man ka jong ai ndrei ya kata ka bo la ai in penan kam hok bangin yo ban long ka jingkyrkhu iki weipan de paramnge be kata ka dei ka jing thmu ka bam jukut ka jong blei ladangi ngi sha ladangi ngi IT ngi surrender yaldi haka kti ka ban bor ka jong haka Nongyalam bat ka jing trei ka jong mense mapo jongi ubala khot yangi ki khun ki jong Apostle Paul haka ni ka jo sithi hakalan nong ka prahi wong kat ki balay lam do mensim kilong ki khun ki jong play yones ruong haka gospel nong baning kong khot bakhat ar bala khayengi nong mensim tingi ngilayo ya ka jing ting khun ka jong play ki balay lam do mensim jong play bara bangi ni yaisha po ki Jingialam kado jongi kan yele persya man ka por kata nrei para mengin bein ka bor bari jongi kalong hakajing kongu jongi yo blei baru mensia munyo banang yalam nang penjanai hado bengin apoi kata jinglong ka pura ka bola pen kre na menta jonga bat jompi ka bangim la sisa ban modur sisa adi kalong possible mo kalong mo ka bala ngau bo komuni briu ba khmat jong blei ngalong tang batingit nrei kalong possible namar mdei mangau boleh uban pendap ya kata de blei
ban ngi ka jing scam ka jong blei ta jing thmu jong u na mar hitu ki khot wong ya ki bo la khot ula ito lupa ya ki bo lu ito lupa ula thmu lupa ba ya ki bo lu thmu lupa ban nong sidur ken bat ka dur ka jong khun jong am tang ka tan re wong ru ya ki bo lu thmu lupa ula khot ru bat ya ki bo ula khot ya kita ula pen kesan ru ula pen kesan yangi da ka jinget how try Jesu bat ya ki bo ula pen kesan ya kita ula penan burom ru un penan burom ya kita ki banget how Jesu am tang ha ka ne ka sla khando ha ka jing sha khmat ka ne ka sla khando nginang ya kan do sibon ki jing iben ki jing kran ben ki jing sha la ben kumbe kan do ki parab ngi jungi bon ki jaka jong perthai nrei ka borom ki jong blei kala don lupa bat ki ban ngi nrei kani ka borom kampat long pura ya mentahi hakata ka sngi ka bo try Jesu unwan mi pau ban shau no i ki banget ki jong hangta ngin sai i ya ka borom ka bo pura hakaban pen pau lambat ka borom ka jong try Jesu uba kit ya ka borom ka jong blei hu na dong sedong Yohanes sa kisiti baning kong nong ka ba lai wong tu wei pu wei baroh ubadan ka ne ka jing kerman hu upen khoi ya ledi kat kumba ma ulong ba khoi ring itip ba andala pen pau ya ngin long ki ba kum ma na bangin yu i kumba ulong hi te prabanget be ki parlo tungin ya cooperate padu blei tungin ya trilam padu blei ban pendap ya kani ka jing thmu ka badam da ka jing i ka jong i wei pu wei na padang jongi blei pen ya pher padang gi jat ban riu mener tu siti bunga puli baroh kila lepop mdan jiu mdan gri kemat mdan bakar pang kacet riu bakar pang kemat blei dari baroh i ya fi i yanga ukwa ban penwan dorpat yangi syakata ka bolo temu nadu ka bamenikong bangin long ki be stream dor ya blei hi na dong sedong bat katan pendap ladangi sim mi ki bynta ya ki bangila ong kemat kasdang na ka jinget how try Jesu kan kut ha ka jingwan jong try Jesu ha bangin sai i umar kemat bat ha kata kupor ngin long kumba ulong ma blei un kyrkhu ya kani ka khubor ka bala pendap ka bala pensngo pedang ka jing tlon na ka menta ka burom ka jong amen te parmnget be baro bat ki bayo sngowi kani ka khubor yu dan bentalang kani ka jingiaseng nila poi ka benta ka bakut jongka ban ngai khublei kerpang ya phi baro ki bele dan benta be lam ya ka Jingrwai batam ya ka Nongtem kumju kini ki pramnget ki ba le ka recording bat ki turu ki bale ya ka editing tu Blei Un kyrkhu ya phi Blei Un kyrkhu ya phi baro ki khot jong ka balang iwei pi wei bat kumju ru ya phi baro ki bakwa banyo pat ya kani ka dur ka batan rai haka bo blei lo thau yangi tingin ne pun kwai da ka bangin Jyrwai ya ka Jingrwai ka balai spa nyu phulai na ka batmai lai spa nyu phu khandai na ka bakhamrim yu Jesu aban srim kat ba im ha ka perthei dam it lut ilade ban shakri tang yu blei Sir yem kat ba im ha birthday dem it lot ya la de ban shakri tang you blei wana boneng sha ne ban wat ya ngi ki breu u the lot la ka jing im ka
ban seryem Yau Jisu Yau Jisu Yau Jisu ban seryem Yu Jisu aban seryem badam ka jingwas mur ban yarap kun jingjen jar blahap hakor dejur Yu Jisu aban seryem kipap uju map kan tu jing it klem kot shu na do not balash lay Yau Jisu ban seryem Yau Jisu ban seryem Yau Jisu Yau Jisu Yau Jisu ban seryem Tong inya penwai no. Ni aingu emia try nakabanta kakitin jome kabamela aingi agani kapor. Yarap ni try banya try lambat me agajing temu jome ban penjanai pat ingi hadu banginda srim you try jisuhi minlong sidur bat u baha ka hima jome nginlong kipara ju u long u baningkong pedeng sibun kipara hakabawaino tu ai bagajing ai kabadab yang kejong try baru nong peneme jeng Jesus Christ kejing ba kejong Blei kupa lamba kejing slok kejong mensim bakhuit kena syongkar hai lambat ngi kumupat lang jong me hakabalang pada perenggiru ngetru keberan hakeleng setlak kepertai mentah badadu halakataru amen.